bahaying hasem jong ubah Carlos Tron ubala tip kumu Jack Tron nagasnong Umar Riboy District ubala ja nadu ka khatwi tri ujeliu ar hajar ar pusan nin kasngi kashi phau tri nailur kilalej ban simtino ya kamet jong uti rangba hadin baki pulit ka omsning police station haga khandai tri nailur kilalej ban tam ya kawi kamet yap kabasa satang ka shinrong ha kawi ka klau ka badon hajan ka 6 battalion ha umran yang bernai Riboy District ka jingle simti ki bahaying hasem ya kamet ubah Carlos Tron kadai hadin ban nakaliang ki pulit ka umsning police station kila suba bala bandai uteu rangba nakaliang ki pulit marmar kila pentip sya ki bahaying uteu rangba Maria yo jingtip na ki pulit kilawan mi sya umsning police station batlang ba ka sim card mobile phone bat ki janpong uteu rangba ki bahaying kila pensisya ba ka te kamet ka basa satang ka shenrong kadai jong ubreu jongki te hak bayade begane ka jingkrat ka jong ukur jongi ngaso hak ba nengkong ngaso banai ka jingkublai na du rang ba snong jong snong mar bala simkhia na du sedang nang ta ki lok snong ki lok thau ki bala simkhia habe di makam hoj hari tu ki benai ka ba ngi layawat stom na kaliang ka snong umar nang ta na kaliang jungi kum kakur ngi klemlap henrai ki la pen sisa ta ka ji tre mon subha ka jongki ta ka ji mensim yarap ka jongki kum ki para nak snong snong thau wala dang klemyo ya ka met jungo hot kapor henrai ngaso ba na kaliang jong kum bahing banai kublai orang ba snong ketri snong ki khot kum ti snong bat ki paibat nong snong jong snong mar ki bala simkhia ya dengan benta bat kebar ngaso banai ka jing kublai na kaliang ka police department ka bala simkhia na du ka ba ngelabu ya kaya fayar de na kaliang ka jongki ki klem chong khaj ki la yai bodin na ka por chakapor bat menta ka si kana ka handa achpo tarik banai Oktober ngila yo ya ka jing tip na kaliang ki ba ki la pentip ceng baying baki la yotam ya kani kamet dengan so man ai ka jikublai kurpang na kaliang u polis in charge jong kani ka polis musling bai la simkhia ya kani banta bat ngaso ro man ai ka jikublai ya u sodar urang ba snong jong ka snong umran yang bernai ba la ya simbentalang ban ya pentip ban simkhia hawede kani ka jinyotam ya kamet namar bakade ka jinyotam hapo ka area snong ka jungi tenang kaliang jongi kum ki baying ngaso man ka jikublai ya orang ba jong kani ka sinong yang bernai bat kumju ya gitu kena kiba lethot ding yap ban lap ya gitu ka met ka jungi baladam klemlap ini kena tengah tharai kadang sa ha jingdum hangi ki bahing lane nakaliang ki pulis ka simstom ya ki bakin tip yang iskem badai leng ba jong kini kena ban sayo ya ki tip ka ba syai nakaliang jungi dengan so ban ai kublai ya ki ba ublai udang ai ki ka met ka poi kya ba indang don kana ka mensim ban habalap ya kana kunta de ban pentip sya ki bor ka ain lan ki bor snong kenang ba kanemlong ka jing sa umdum ha ki badai ban yo ya ka jing tip dengan sor ba ka jing kublai nang ta ki kingikur ka jungi wala da ubreu jungi wala klat nrai nadu bosdang ki le simkhia te ngim da klem da jar kateng ngaso ba ka jing kublai ya ki kingikur jungi ki ba don ha ka snong mar nang ta ki ba sabar jong snong mar ki le simkhia lang ya ka ni banta habai de ban ka jing ja ka jungu dan kalian juga tang ini kentin kublai sibun bang ilayo ngalap ya kamet ke jungu hang te hapo ka klau jong ka tik batalan kemudian hapo hang ne hapo merian yang bernai tinggi skem ba diga plan ka di penya jong play wana jong tinggi chenya ba di so wana ingu yu nang ba ka ni kasi ke ba ni wan hang ne po police station umsning ba nakaliang jong tu police kila pentip changi di bahaying ba kila yo bentam ya kamet ka bala klat hang te hapo klau bat habai de bagani ke bentang so ba nadu ke basdang ke ba laja yo neu pur jungi sya barok ki paradok paratnam ki paradong parathan jong ka ne ka thamati bhoi ka jungi te kumta hakane ka por habai de bagani ke benta ka bangi layo pediang ya kene ka met ka jungi ngi so bha ban pentip lang tam ya ki ba hai hasem ki kur ki jaj ki jungi ba menta nadu menin ka kena tarik ngi layo ban pediang ya kene bentam ya kene kamet ka jungu ban menta kasi ngila wan sim lang ba kene ka police station musling bang ngila chimti ya kamet ka jungu bat habai de ka jing yap ka jungu ngi kamet jungu kam blong kam itu dur so ndai ka don stang sing ndai ka ba ka sabut ka bang tip ba diu pur jungi de lang ba ka mawai bat ka sim card ka jungu ngila test bat habai de bat ka jing wat jing tip ka ba nakaliang ka police musling ba kilik tam yang ni buru bang ban penisya bau de bajak tron leng ba kan ke mobile te kilawan nakaliang ki forensik nang ta ki doktor kila pek kila samben yu la hang ta ngila yo ya ka proof dan nakaliang jungi bahaying so ban
habede bani ka jing yo tam ka jengi ni nam kwa shu ban yak chano chano ki banta namar bang su chai bade ka jing khat yu ka de ka jing yap ka ba ka kum ka jing mudur ka ba lab ki doktor ki ba pek nak kalian katrat forensik ba ka de ka jing yap ka ba le se wow yap ha ka jing yo pang lane ka jing ngan ka jungu de kata ka banta kamdon kano ka ba i ka san khat nak kalian ki polis nang tai bahing kum ki jong ki bahing ka jing yap ju ba kamdon nak kano ka bangi tharai sneu subas sneu da ka ba sha dusmon itu rum dai dai yang ba ka de ka jing yap khan kata ka de ka ba ni yo ya ka sebut ka ba biang yang ba ka ni ka jing khat ka ju kulai sima